KHYC jong mau thau pra area union po ka jing lam jong u Wellman Carling Yong ubadai u general secretary KHYC mau thau pra area union menda kasi kila len ban ya kandu u district school education officer jong Southwest Kazil district mau kerwan ban kerpa dia u ba idan kam ban bu SSLC examination center ha mau thau pra Presbyterian High Secondary School mau thau pada laban ong ba ka jingnet ban ya kandu jong HYC ya u DSCO kadai hadian bakila yo ki jingu jor ban ki jingu jingnam na ki pai ba nong shong shnong jong kadong kathan na ki kemi ki pa jong ki khana school ki ba ya khun ya ka SSLC examination ka jingai jong ki center kabala bu jing e ya ka let ka wan jong ki khana school ha ka rukom len bat wan bat kalakta ya ka yo ka kon ya ki long yeng ki beduk ki besung ong ka kerwa na ka HYC ka jing lejek nu jing imtak sini ka artinya trik Brai ada pesan ya district school education officer Southwest Kazil district makruat ada lor kenungrim bana kalian jing ka siang nilai idon kam bangin don olah kejong ka SSLC examination center hang teh hamut dak marku makalong tak teh ka dong kathan kejong hi kadon ne parat kumbas sipotli ki secondary school ki bodon hang tu hajam te kumakalong ta kini ki kena kelas 10 ki hablen let exam bet harang blang lan ha simulen lan ki don baru wan to an ha an hajak krem ki don bas ne mo kurwat ki don te kabuji adu kata-kata kantam ki kena school kumjuru yakini ki longing nong sem badon baduna bahag yo kot marba sab ban penut ya ka bisa kelan jongki nam tatang tak artayo banet banet wajing kumharang blang simulen te kabuji adu kata-kata ki kena bari ki mikpan jadi lo tak nongrim nak jongjingin nila wan mena kenduk yo new officer jangka education district school education officer ba ngapus kau yak ne kajing bangi kum kadong tanya kenduk jadi lo tak nurim nilai kenduk ya barang yang jung uru ula kular ba hoet kalau long kabe idon kam sya bangin don lo jong ka examination bentar nam taki kena SSLC dan kena Kristen te kuman penggemar nomor ba ladang yang ujore ka nega ya ka capacity lan ka jingla ni bagan ka mau tak Presbyterian High Secondary School kladon ya ka capacity ko makilong kini kuwe sebentar ki bela don mata ni maharang blang ha simulen du lang pe ka infrastruktur bad ya ka jinglong nyamang tong iba kate ka school bengi ni dawa bakan don ya ka examination sebentar ni iba kladon ni ka jingla na ka capacity ko malong kuwe ki sebentar ki don pa jadi lo tak nongrim bangi nilawan banyak persiau ya kita jinglong kam jingin